Kalian jungi kum kadar basnong menriang ngi dap kadakanya sokya kabukrau abang i kini jing snew kibla jelai kibla sutit wat hanong kendong ro kamtam habine bu drugs kumta ngi lakhot ya kadar basnong banya tir banya thai kumno bangin le ban telakam ya ka jing jelai drugs hot kesnong jungi kinong dai tang kanong kendong ringi sokya ya kane marman ki por ngi i ki jing jelai ki bala palat la kalong ha kono ko jaka ngi i setang ki khubor sepang drugs bat ki jing snew bubun kom kumta kadar basnong menriang kum sibenta ban yada ane ban telakam ya kini ki jing snew kadar basnong menriang ngila shim ya karai nam ta ka jing bha jong kasnong nam ta ka jing singan jong kasnong ngila shim ya karai ba kino ki breu ki banabar ha bagi wana snong jongi ki de ban pentip yang iku kum kinong lam snong khnang ba mangiru ngin suthu namalam siong phi yakini khindet singi ki bala dep ki bala jia semur kenang ki la don ki breu ki bawan leng bak kali ki batka ki dukmat bat ki terwa jing bam ni khna school tengiru kare ka snong ga ba ki kali ki rum ki mi bha te akini khindet singi i kumta ka jing rum ki kali ngima itu ithasu kumta kadar basnong ban sengan ka snong ban sengan khnlung khna ngila sim ya karai ba nang nei skmat ki bawan snong jungi ki ha ban pentip leng ba yang ikum kinong alam snong bat ngila yo ro ban yakren ha be de bat kinong wan khwai ki banabar bon khwai sum khen nama snong jungi kinong atli ki wa tum khen ka ba kinong khwai keleng ki poi tengi manaro kinong khwai ab piwan ban khwai hang nei hom khen sobha ban im kata kajing im kaba tibru tiblai wat ban le kinong nu kam kiba pentok bria ani kam snew ku bu jingma ya kadong kathan ke jungi te kumta leng ban ko khubor ikan turu ya kimi kipa ya kinong snong da fi i ya ki breu ki bofer lani lap ikali ki bofer pila pentip hani kinong lam snong bat ha ko pon kan tu kinong snong kham tam kimi kipa kide banong pikir ki khun khnang ko numbu ko jingma ki khun ti jong ki khublai sibun khublai si jarngo